Klur Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ka Sorkar Meghalaya kala ajing erap Klur tingka Shaka Assam Chief Minister Relief Fund ban kershan yaki Lanot Shlei ki balaya kundu jing hakum kanika Kleman. Habasam yakanika kubor haka rensan social media X. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma. Ulapan pau ka Sngewnguh Menteri Rangba ka Meghalaya. Konrad K. Sangma. Bad yaki pajba nongsong shnong ka jala Meghalaya na kabenta ka jingno Synñiang. Bad ongru bakani ka Sngewnguh ka long haka kerteng jong ki pajba ka jala Assam. Sarma ulaong bakani ka jing jingaram kapan pau yaka mensim jingya teli. Bat ka jingera markeliang ka bane ka bapenia so ya ki jela ka than shate lamingi ha ka bakum ki jela shipara ki yeng ban kershan iwei ha ki por bat ki kap ki bae. Pidan dukan marbam, ndai. Compare laka barid, kaba pidi harut surok ni kabahe, kum ki restaurant, bat kiway, ni pishat roti shat kiek, bat kiway, naka benta ka koi kakya jongi pat ba nong bam nong di. Bat ba pinyo ka jing shanya naki, pidan kam bandon deka license kaba paka, kabala itu daka an, kata ka Food Safety and Standards Act arajar henril, link back section lai puway iway. Kamde ka bae bapinyo ek license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in daga bapi hap pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam Sngewnguh lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka koi kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India kanong ba bernihan kadon ha uput Assam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor balapau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan